Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinikilong ki khubor bam da kasni. Shapniap yu major kanadi chastiako ubadeiru upalok bajantam jong commander in chief jong shipa Ukraine. Lai thuru ba hagasni kha ulayo jingaisngewbha da kasong badan ubam. Ba lai thuru ba ukhun ningkong jong utei umajo la plie kati kasong badan ubam bat umut ban phut ya uring ubadan ha ubam. Mars new EU major ba ukhun umut ban phut ya uring jong ubam ula marmar ya ubam bar ha ka jingkni jong u ya utei ubam kala pelong ya u ba unkum phut bakla ya uring bat markum ta btheis dan ubam ki pulit ka Ukraine ki ong ba utei ukhun ningkong jong major o min saujur ba lapen kit no she hospital bar kila ongru ba kila lam ya kinong ai ya ubam bar kila kemru ya ki bar kila ong ba kila lap ya arteli ki bom ki blong seriem bat utei ubam ba bthei kalok jong umaja ka ong ba ubam ladan ha kapla ka ba uthap ya ka jingaisngewbha ka ba uyo kala ongru umaja ula ino ya ka ba ya sangut ki khun shu ha ka jingkran ka jong commander in chief u ong ba nadu basdang ka thma hapdeng ka Russia bar ka Ukraine umaja Kennedy chastiako ula IT med bat minsim menele persha ya ka Russia